of this particular child. Kayeng kasem ki lok ki jor but ki nong shong shnong jong kanong thamai constituency hinen kasi ki lai Khublei Ïawai hapdeng ki ummat Kyntang yo chief executive member la new CM Barim ka Khasi Hills Autonomous District Council ubadang deru MDC kanong thamai uba latip lang kharkongor ubala khlat no akajan miet khat lai tarik unai lur ha Shillong Civil Hospital hadien ka jingpang kabala ban yu la khamslem yo ba kharkongor la tep no ha ulum jingtep ka balang Presbyterian nong thamai UCM ka KHDC uba penyai sing CM usimbut CEM uba pencengan NCM bat ki weipat ki MDC bat ki he ki han ka KHDC ru ki lawan bayan bentalem hakane ka sengi uba kharkongor la shajiet shaka Khasi Hills Autonomous District Council la Sausian lenter nadu usnam ahajar saw ula longru UCM jong ka KHDC nadu ka aphu artarik unaiwing ahajar khat khandai hadu ka aphu tarik ulaber ahajar arpho Menteri Nongbah